Perlokan ni kedi kejing itu kana. Nak kawai ke film keba kertang sarabha keba lepan naik pej ba hakas nem ar jar kat para. Hakas nem kakandai spa kandai pe wai. Kawai ke bos ke bekit ya ke beriu kiba ya kan tiu kurim. Kan ba kedang ya ke meni mujah pok kata kali. Laki ke erlang tari kata kali er kala rai kata kali sadu sejarang dak bor jong wai kusui. Anda tahu kusui ulang wai ya kata kali kelham na. Apa kata kali lioi cibun kiba layap lain no satang kita ke arngot kiba ya kentiu kurim tak sui larong hatau beriu bedang em bat ulara ya kata kente cikawai ke krem badan ke beli tahu ke jongki ba ke juya mane bat kenia daki klei beriu andau lo poi hata ke krem uli tho yu ta chan kais ba uli yo ban wan ra de ke thi sotti amar ba lo e ya kata met jong tau beriu layap chan kai sang tau lo snok men bagi leyo da kata ka thei sati bakin kenia kade kasin ka ba khathenyo da kata ka thei sati bagi ju aingo ya kata ka belai ki jongki da ka snam brio hadin ba chan ka sula de ban pom ya rendang jongka kata ka belai ki jong kla yo bandi snam chan ka sula yo bor guruji hang taula ong chan ka sakawai ka jingle niam ka jongki ka badang sa kata ka ba khat pra Poni rap kita giksoi ban penyap ya barok khoi gibreo jong ko wipat ka jai penreo ba unyo ban sencar ya ka hima jong giksoi lada pendep kata ka ba khat pra un sahab ban sedang na ba sedang ba unyo ban long usim jong giksoi kum ta chan kas ula phai ratang ban wanra ya weu som jong la le cho weu lom ula kawang tau som ula her ban ula kala cho weu kling ban pon poya tau som cakawai ke cakah badan kecing le niam jong kita ki jai brio tau som ula ha ba kata ka cakah ya kata ka benta on sapte yang hadin benta ni poi no hang nei has ni ba turu puti upli ke dukan hairstyle ke jong ki ken hon ke jong ki le ban pen i bor ya o saraba hang tau lo pha ki ban bodio lada ki kwa ban ya pen i bor pado ha kata ke jing ye cho ko jong ki kita ki brio kim la ban ye le bado Ulah kurabat ulah kencat iki barok khoi andalawan ying sarabha rangkat bad uma jong kila cha maya ka parwata kakmi jong sarabha hakata kami don ko wi ka breu ka ba karteng ka dibya kadi ka khun jong wi minister ka pos niu ka yoi ya ka jing cha panyap ka jong ka ha wi kusui ka pa jong ka liyo snio ulakli ka ka ik bajia hanta ka long yu om don e kadi tang ka jing pos niu ka jong ka Agas ni babot dan kawai kebriu kaba yok pang ksoi. Suami luan ban pi kata kebriu. Wei briu badan hang ta ungi kata jing pang ksoi jong kata kebriu. Andang suami lepai u ban bat yaki kiti ke jong hang ta tau briu lah yok i kata ksoi. Hang ta da kebot jing dawai jong suami ulala ban be kata ksoi na kata kebriu. Lepai sarabha ban dei bo kata keparo chaweu ding. Nang tau lete ya kati jong kata ka breu dau sai badan dawai ba kan lai na kata ka jingpang soi parwa thak la kli swami bale upha da ukun jong ka bandai bo i kata ka paro swami loi ka ba upha da sarabha na bar tang mo uba kerpang na pedeng jong paro kita ki breu andau sarabha la poi haweu ding ba he ha tau ding don chibon ki paro bat ki wepat kisim ki ba suami ujubo kita kisim kiba uleniam sar bahang tau labo kata ka paro hau tau ding hadin bon snem hadin kicing cha penyap jong o chan kais ukpa jo rotak hata ka hima jong kiksoi hata krem agas ni ba kita ki brio ki leniam o guruji lo ong yu rotak pakin pendem no ya kicing leniam ka jong ki ka ba khat para bakular ukpa jong o lepai rotak banwadi ka wega thei sati ka ba karpang pakin pendem ya kata ka jingle ni am ka jongki kata ka thei sati ka ba don ya kata ka chap ka dei ka ba don bor rata ha kata por ula khot yang kita ki sangut ki ksui ka jong paru la phai ki pakin wat ya kata ka thei ka ba karpang ma upat ula lej ban wat ya ka we ka masim ka ba long ksui na ka we ka chaka thang breu ka ba we breu dang thang ya ka we ka met yap lawan bad ula panyap ya ta breu Hadin kata lah pelong ik jing duai ke jong ban khot ik ta ki men sim bayap andalawan kita ki men sim bayap
ต้องเวรย่ออีบดอนบอดบัดว่าสนิวหาตาเมดดอนกะจึงยาชาตันไรกดิบยากะชิมบันตาหากตากะจิงชาญมารประชากตากะจักาชาติกะจงกาอุสาราบาบัดกเวกเบรวกียชานมารอกินองเปกิสนิวตันนาดิกะสัวบัดกีตันนาดิกตากะจิงชาติกะจงกีกิลายาปีจกตากะจิงยาชาติกะจงกีกดิบยาฮัจเตียงกะจิงชาติกะจงกาละหับปันเป็นสังเกตกตากะจิงชาติกะจงกานามาร์บาอมดันบริวโชบเปนหากสังเกตบบูดโอกป้าจงกดิบยาmulai yelam yaka ban lechim dawai na swami ha tawli tho yu swami ya kejing pho sniu ka khun ka chong mal ka por wach ki doctor ro la deban pha check up yaka hanre ki doctor kim lap ya kejing pang ka chong ka padu lep ni ro ya ka we ka kot ka chong ka anda swami lu yo i ka we ka chap ka badan ha ta ka kon ha tawli tho ya ka pa chong ka ta ka chap ka de ka ba khring ba ya ki soin padu ong ro ka dibia menta ka don ha ka jing ma hang tahu lu kerpa dia suami ban yarap ika khun ka chong bahkan lain na kata ke jing ma suami hang tahu lu kulari ba un si yarap ya kata ka khun ka chong kumta hari katu kan esngi ula phasa ya ka khun ka chong haying chong ka para arkmi ka chong kata ka sngi ba ka wansa kala yo iya sarabha anta kala kan mau yo ba ma uro ba pentot ha ka jing chat tan rai ka chong ka andala lek ka parwatha sara bahabat kita ke argot kila penrem ya korkom chat jongka dibia haka jing chat tan rai ka jongka dibia hang ta kala sneu bitar bat kala kren kop iki kumta daka pelan jo ma jo kat ba ka dibia kadang thia kila ra rangkat ba kata jing thia kila bo ika atau ding he ba don kita ki paro anda ka dibia kala kendin na ka jing thia hang ta kala ting bat kala lenya hak sumi bot anda kila kelika kumno ko poi kata kajaka kala pitch kita ke lai ngot kamnot bani thoi ki yang ta hata sni swami ula phayo saraba ban ai ya kata kata wai hak dibya kat ba dibya kadang thia saraba ula wan ban pendeng ya taw da wai anda dibya ki yo i ya kata ka jing pendeng da wai ka chong ui ka anta dibya kala sedang ban cho jing i ju haka wipat kesngi kat baga dibia kadang thia o angkel bad o parakai kilmut biang ban penting ya ka kila penlain da web sen da top sen yo i ya kata kata wai ha kti jong ka top sen yu leteng bad ula bar chajan jong kita ki arngon la rum haka patalun jong o parakai sang ta ula chapo hado ba ula pocha hospital anda lawan jengok ka dibia yo kelekeli ki nakadaw ayu ba u chapo psain prakai sangta umnot bani thoi ka ya ka jing le bakala ka jongki le thoi ki ya ka jing don jing bot ka jongka ya saraba bat ka ong ki kansa tarwa ba ka don jing i ju atas ngi kat ba ka dibya ka dang mot ban le chayeng ta ka sui kala wan bat kala mot ban kemika don no ta do wai hakti jong ka dibya ka ta ka sui kamla shoban ra ai ka komta ka ta ka sui kalaวันบันยโทยาโอระตังปากดอนดาวายกำลาบันรายกตากระเบรวระตักหังเต่าละสนุปิตาร์อุลาเล็กมาอุบันเล็กบันรายกากัดบากาดิบยากระดังใหญ่กระตุงโคฮักวิกระเบรวตอดาวายจองเก่าละหามฮักตาปอร์ระตักอุลาวันบัดอุลารายกาเวบรูบยออีกตาอุลาเล็กบันยโทยสารบายากจิงชาราปอร์จองกาดิบยาสารบากตาปอร์อุลาวาดยาตอเบรวอันดาวเลียสเนียวยากจิงยามบัดกจิงเล่นยาจังกาดิบยาหากตาปอร์อุลาลับยาตาเบรียวหากตาลักันรูปยาตาเบรียวบัดกีฬายาจอหากตากจิงยาจอกระจองกีกบาอิชาร์ไคอันดาลวันชิบุนกิเบรียวรังกัดบัดกกิมีจองโอสารบารัตหังเต่าละมหัมอุลาองอิกาปารวัธาอุนเสียลำนอดากีกันหุ่นกระจองโอบากินเป็นยับยาตาคูนจองกากุมบัชาปัญญาอุกปาจองโอชันไกส์มากีโรกินสปันเฮียร์กบุตรกุมบัชาปัญญาอุกปาจองโอบัดกีจัดบริวกจองโอหาตาสงิวรตักอุลลับยาเตาเด้งบัดดอนกีปาโรอันดาวละมุดบันรงหัตราจองเตาเด้งวิยออีบาไหลบาเกียตละเวียดากาบอร์เบลจองสวามีอันเตาลองเอาวิวเคลียงบัชาเตะกำมันเซมจองอุกปาจองโออันสปันไปยากตากจิงเกอร์บันปันไหลยากตากจิงชาเตะจากคมกำมันเซมจองอุกปาจองปาดูละอ่องโรอุนซาปันเดม
ya kata ke jing le dia mkaba dang sa teng nak mentaban pen imbiang ya kamasim jong ukpa jong na do kata sngi ka kami jong saraba kam do cho ban chong ban sa hak ta ka chno saraba lo ong ka balei ka teng tang na ka daw ke jing ma ham jong taw brio batula ong ro on sa yele percha bat kita ki brio lada ki wan ban pen thot iki andrei ka kami ka jong kam kwa ya kata ka jing ya snam na mar ba utunga jong ka ro ula cha panyap hak ta ka jing ya snam bat ka jaj brio jong o chan kas hata sngi ka parotha bat khun jong ka kila ya ka jing don jing em ka jong ki bat ki ya la kita ki paralok ka jong ki hata ka jing ya lenti ka jong ki anda ka ta ka boss kelas nge ha ka we ka chnong hang ta ka le yar bat ki le chong re slap ha ka we ki ying kat ba ki dang chong re slap hang ta don we bri bathia sara bhaw yo ya ka jing kret chong ta brio ula tap ja nyo ta brio ha ta por ta brio ula yo sneo bat ula yo ya ka barwa tha ula kan mau ya ka ha ki snem ki ba la leng hang ta ula kren ni ka barwa thang ta kam kam mau yo ta brio andau sara bhaw lai kren bat ta brio li thoyu ar pe san snem man chwai ha ta ka chnong ka joki chibon ki brio ki ba yo bang suin wat ki balang ki masiro ki dang ka lak suin ki khlong khana ki chu pang suin ka jing ya brio ha ta ka chnong ka joki kha na ka daw jong ka jing pang suin sho ta brio li tho chapang pa jong sara ba karte ong redo namar ka jing pang bat jing yap jong ki brio ha ta ka chnong ka joki reduli kondo but wave se tho la khodi uban wonder why ha ta ka chnong ko joki but man playing mane ha ko we ka sni kat ba ki dang ya mane la ha bo wave som ha ta ka chaka le niam ko joki balawan chibun ki brio bali lam khmat ta chan kai sang ta la pan snge ya ka ta ka jing ya mane ka joki but ulo ong ki kumno ki not panti ying mane ha ta ka chaka ka joki namar ka jing ya le parcha jong o redu ya kita ki brio hang ta la mi ka jing ya cho par ka jing pnyap ha padem ka jong ki ha ta ka jing ya le ka jong ki redu le cha dong kat bala ule le ban ya da ya ka tanga ka cho hang ta ri yo ban chim ya ka statue jong ka blei ka jong ki ula tangon yo chan kas ta ka ta statue la pha phet krat ya ka tanga ka jong ba ka ta ka jing ya le ka jong khado o redu ula cha pnyap kumjo chan kaisro ula cha penyam ta brio long sara bha kano udab dak jing snu komen ba udang yo ibiang iki ba umut ba ka parwa tha kala cha penyam ha kita ki brio parwa tha ka ta po kalwan bat kala pteng yi ka ta ka jing tho ha ka jing phet ko jong ka kala tang kho ha weu mau kala kalon kle ban re ha ta mau kita ki brio kim lap chui ka ha ka ta hi ka mit kala kha yo ta khun jong ka kat ba ki dang don ha po ata khlau lawan wik sui larung ha ka rieng ko jong ka ha ka ta por klamut ban si pen yap yo ta khun jong ka namar ka dan bar ble hu kala cha te ha ki the jong kita ki ding da lawan ki ru nyam ki ba yai lenti na ka ta ka khlau li yo ban ya da ya ta khulong kla duwai bat kila be ya ka ta ka sui jong on chan kai kla te kla khom ha ta khle sarba ha bau yo sneo ye kata ka jingjia hangta lo khodi ka mi ka jong pakin leit phai no chai ying ba unnum kan ran den kumba ukpa jong wang not ban te ying bane ba un sa ying ha ka jing chi cha ha ka ta sing kila ye kan do biang ba do swami ha ta lo ki pakin sa pandem no ban te ye kata ka ying bane ka ba sa teng na do ukpa jong saraba paru long ro don kam ni ko na ka wa kang ka ban pan khoi ya ka statue jong ka blei ka jong ki ban bo ha ta ka ying mane kum taw la phai saraba ban lit tong ka ta ko na ka ta ka wa ka ba toy ha weu lom bak tang ora tak bat kita ki biriu ka jong ki la ban ra ya ka ta ka mediap ku pa jong ka ba se na u lom chik tem ha taw la law ya ki jan jong ka ta ka mediap pakin pen im biang ya ka jing im jong ta u ku pa jong parula pha ya ku su robi bakan le kat kum ku jing pha ka jong pakan yo ban rong ha ta ka chaka badan no taw ding bate ya ka man sim jong ku pa jong ki bakan wan ra pan yo ban pen im biang ya ka man sim jong ku pa jong ki la lej bat kala rong ha ka met jong ka dibia ha ta por kala klak soin klei kan do bat o ma jong o kala kli o
Chanodano Sarabaha Antal Lokodika Ba Unya Lamika Andalio I Kajingmi Dorksui Kajongka Hanta Ulamud Ban Pesanga Yakatakabain Taksu yang takla Tan Batkala Panhab Yu Nakatakabain Batkala Yu Hangta Por Lawan O Sarabha Hangta Tim Katibia Kale Yu Hangta Ulaliban Wat Yau Ma Jong Andre Ma Jong La Cha Panyap Hakata Ksuin Hading kata Ksuin Hakadur Jong Katibia Kalau Yu Sarabha Bakakwa Ban Lech Kata Kajaka Badan Kitaki Paro Uloong Ika Unsa Yalamika Hakawe Kesngi Hanta Kajing Kerpat Rit Kajongka Ulah Yalamika Chikata Kajaka Namar Ba Tak Sui Kamla Bandrong Hatra Jong Tau Ding Hanta Kalale Kanang Kala Yu Chia Sarabha Hanta Ulasay Yau Tau Chia Hata Por Kala Kerpat Yu Man Raika Andau Raika Lapau Kadur Sui Kajongka Andak Leo Bandrong Hatra Jong Tau Ding Kata Sui Kala Snyuk Men Hanta Kalawan Yau Kling Badan Kamsim Jong O Kpa Jongka Ba Uchate Sarabahang Taula Snio Pala Yakasur Kren Kajongka Uluklika Balega Kren Kum Kata Kasur Kala Yatoyu Maka Kadega Surubi Andre Sarabha Poi Berkat Bakata Kadega Ksuin Hang Tak Lapan Light Ya Sautali Kiparo Anda Kalambut Ban Perlight Saya Utau Kling Badan Kamasim Jong Ukpa Jongka Hatapor Lawan Suami Ula Tap Yaka Sarabhau Yo I Taksun Hakadur Hi Jongka Dipya Suami Hanta Ula Chimya Tau Kling Maduli Toya Usarabha Balacha Panyap Uma Jong Maduli Toro Yakamasim Jong Chankas Kadan Hapo Tau Kling Dada Don Kibriu Kibayo Ban Raya Tau Kling Ba Kin Lenim Ban Pen Imbiang Yau Chankas Yau Sarabha Bat Yakakmi Kajong On Sawan Jingma Bat Yakiwe Padro Suami Hanta Ula Duwai Ban Kang Lan Yakata Kajing Temu Jong O Ratak Ban Pen Imbiang Yau Tau Kupa Jong O Hanta Baro Arliang Kila Yele Percha Dakabor Mayan Kajongki Pandau Sarabau De Yo Iba Kadibia Kam Don Show Hata Por Kila Leino Chi Ying Takak Suy Hakadur Jong Kadibia Kalawan Chaka Ying Jong O Sarabha Badan Ble Hakata Ying Takak Suy Kamla Bandrong Kumta Hakadur Jong Kadibia Kalakode Kapartha Ban Mi Sabar Namarba Kamtre Hangta Kala Tan Chuboreka Bat Kala Raika Hata Por Lawan O Prakai Takak Suy Laksi Bat Kala Penyap Yu Apota Krem O Guruji Long Yu Ratang Pamdan Kam Show Kata Kajing Duwai Kajongki Ba Utau Kupa Jong O Ulayap Kim La Show Ban Pen Im Yo Dada Kim Yo Ban Pen Dep Yakata Kajing Le Nem Kaba Khat Pra Kaba Kular Dau Kupa Jong O Kim La Show Ban Pen Im Yakata Kamansim Kajong Kumtau Pratakula Pen Dep Yakata Kajing Le Nem Kaba Khat Pra Kajongki Ula IT Yalade Daka Jing Im Kajong Ban Pen Im Biang Yau Tau Kupa Jong Dakata Kamansim Jong Pratak Pa Jong Hata Porula Imbiang Guruji Hanta Litho Yo Chan Kais Bauli Imbiang Dakamansim Jong Kun Jong Chan Kais Hanta La Snokmen Barulas Nyongo Yo Kun Jong Sarabhau Las Nyo Bitar Bala Cara Bor Kakmi Ka Jong Bat Katipya Hanta Lumut Ban Lei Ban Penyap Yo Pratak Suami Ula Kang Yo Ulong Yo Lada Ulej Chataka Karem Jong O Pratak Unsa Chapan Long Suy Hakita Kibreo Barula Payo Hashwaban Chakniaka Kami Kajong Batka Dibya Uday Ban Ligno Bantong Yata Ko Naka Wakangka Kabadan Atau Lom Makentang Nulum Kumta Kinum La Shoban Yada Yaka Kami Kajong Bat Yaka Dibya Kumta Suarabha Hakata Sngi Udah Liban Kyo Chatao Lom Makentang Kita Kibreo Jong Suami Kilas Dang Ban Pensum Pensai Yakitaki Beli Kijongki Pekin Bo Hataka Ying Bane Kaban Ba Kidang Te Pendem Kita Gibriopat Hata Krem Kila Pensum Pensai Yaka Dibya Pekin Aingo Yakataka Beli Kijongki Daga Jing Yalam Lenti Jong Wi Masi Ya Usaraba Lala Ban Poi Chao Tau Lom Bagentang Ulio Bantong Yakataka Kabukoi Anda Usaraba Luan Ra Yakataka Bagentang Hanta Kila Sedang Ban Le Niam Andau Sarabau Le Yoi Yakadak Ba Lajan Wan Kita Iksut Hakatau Por Ula Ying Hakajing Kang Hantau Le Yoi Baka Kami Kajong Kala Chabe Hakitaki Biru Jong Chan Kais Sarabha Hakatau Por Ula Ya Cho Bat Kita Kibriu
Hadin ka tao sarabha udang mot kadega kami ka jong hantau lai ka haka bakin sedang ya kata kecing le niam ka jong ki anda ka liok ban the ya kata ka ple kala kala pan ban caka ksuin hanta ka lebrat ya tau kiu hata por parwa tha kala ksuin da ksu chan kais ula khot ya barok kita ki ksui ka jong baru lapan pai ya kata ka caka le niam ka jong ki dalawan kita ki ksui ka jong ula phai kita ki ksui bandrong hamasim jong kita ki breo kita ki ksui sangon kila rong ha kita ki breo kita ki bacha rong ha kita ki ksui kila chopan ban halaki kan hon ka jong ki cibun ki breo jong suami kila chapan yap ha kita ki breo jong chan kais anda kila job kila wanra da kata ka belai bat ka caka le niam ka jong ki pakin knia da ka dibya manai ngo kata ka belai ka jong ki baro kita ki kanon bat kiksui kila ya kemen ya risa sarabah hang ta ula ya le kat bala ban ya da ya ka dip ya chan kai sang ta ula ra yo sarabah bat ula sengai yo madan bat ula choi yo adoba ula mensau ka kemi jong sarabah klayam bat kala kerpat na ta ble jong ka bat kala cho ila dei ha ta ble jong ka kita kanon hang ta kila ra ya ka dip ya bekin kenya no ika amar ba ucan kas ulamut ban pom yo rendang jongka anta dan kecing pete bat kecing sawa ka bejor ladong ngain ka hima jong kik suin kan kas ka tau por la kenjat yo tau kyo chi jaw kong kala jaw ha tau ble chakti sara ba ka tau por lawan ka bor ble ho ula kala cho ble chakti da kecing wan jong tau ble kadip ya ka parwatha bat o suami kila yati breo hang ta kila ngo kila dem ya tau ble tau ble hang ta ula pan pai pan pra ya kata ka caka le niam jong o chan kais bat ya kata ka hima jong gik suin kum jo ya kata ka ble tha jong o chan kais bat kita ki kan hon ko jong kila ya le percha bat tau ble hang tau ble ula penjat ya baro khoi kita ki breo bat u ya le percha bat o chan kais baro kik sui jong chan kais kila ya lang ha jo sakti hang ta da kabor blei ka jong o ula la pan penkot ya ki ti ki jat jong o chan kais bar ula pan pai pan prai o hadoba ula kala kan deu kejing chai ha ka ta kabor kelawan biang sa chi sin baro ki bru hang ta ki lawan bat kila ya ngo ya dem ya ta blei ba ula pan lai ki na ki ta ki ksui ha ta sni kila pelong ya kejing le niam ko jong ki ka bakrau ya ta o blei jong ki hadin ka tu ka nyesngi sarabah bat kitibya kila ya chong kurim hakai yung mane ke jongki kila penskem ya kata kejing ya chong kurim ke jongki barlok lada pis new tena di kene video new ba like bat subscribe insa ya kendo pat ha ko pat ke video ko bless you bon